Comptroller and Auditor General of India lani CAG kalapan pau ya ki jing bombyang ha ka jing pentre kam ya ki scheme jing arab chong katnat labor ha Meghalaya da ka bakado ya ka jing ai pisa palat bat ka jing bom yo jing arab kinong yo hok ha ka kai pot halor ki social and economic sectors but urban local bodies na ka benta usnem bakut ha ka lai phui terik ulber arhajar arpholai ka balawan ra haying dorbar da menteri rangba ka jalla ukonrat ke sangma ha ka sngi thoding lapen pau baladon bun tli ki jingpen ken ria pisa sha ki beneficiary ki beyasarim kerteng kat kum ka kai pot la shem baladon khatsan tli ki khep balapen ken ria sausin shaki kerteng ki bachan yasriem riu phau tli ki khep balapen ken ria laisin bat laispa praphui tli ki khep balapen ken ria arsin Shushu ka CAG karalap ba shispa san punriu ngut ki beneficiary kim shem layo ya ka maternity benefit ka bakot sha ka sau pon riu pralak wat hadien ba la menjur ya ki hapo ka scheme katkum ka kai pot tang shispa sau punriu ngut ki beneficiary ki bakot sha ka sau pon sau lak la dep pen poi ha ki bang account jongki katanat labor kam shem la ai jing batai halor ka jing bom pen kin ria ya ki pisa sha ki nong yo hok hakajo ka por ka CAG kalalap ban riu sau ngut ki beneficiary kim shem la yo ya ka debt benefit ka bakot sha ka wei pon ar prak lur wat la kabut kala dep ai jing menjur ya kapisa kabut kala ong ba kitei ki beneficiary kim don ya ki kot kisla ki bebyang bat on sapen kre byang ya ka claim on dalayo ya ki kat badon kam kakai pot kala pen pauru ba ka cash award scheme na ka benta ki kena start jong ki beneficiary kam shem la pen tre kam bha na pleng khat arngot ki ba apply don setia ubalayo jing mentoi namar ka jing bom don ki guideline ki basai halor ka jing yo hok la ka doru ba shem na don kanu ka IEC activity ban pen snu thu ya kinong tre bala register halor ka scheme ka jing bom ai jibab jong katnat labor halor ki jing kili bala ra da ka CAG kala pen mi ka jing sokia halor ka jing pen tre kam ya ki scheme jing arab jong kinong trai ha ka jalla